ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ni ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test haga kan real tre ubnai March haga po shi phawje ha Shillong Tura bat cleariat. Kahnyo trip Youth Council kum shibenta bandang penbahas syu ha kaliang jang kot kakya. Benda kasingi ka khatoi trip ubnai leber kila Dawa na ka menteri sarkar pe ya katna ka kot kakya ban Kyntiew Kyrdan no e ko Umsong Health Sub Center sha ka Primary Health Center. Kinoyalam ke HYC riboy sepni hapok kajingalam u President uba RC Kyntiew kila kendo ek Dr. Mizal Amperin Lingdo ha Circuit House hanongpo ha kajingon yu kejat hariboy. Habakaran cikla pathai kubor dim ladap banyak kendo ek menteri sarkar ulayat hu baka menteri kala ajing kular syaki bakan shimkhia ya kane kamat barka sarkar jela na kabenta ban Kyntiew Kyrdan no ya ko Umsong Health Sub Center. Shosho ke HYC kala penpau ke jing ai khublei ya ka menteri kabala ai ke jing kular baik kala penpau ru bala dalak ban Kyntiew Kyrdan kan long ka jingker khu ki pat ba ki basang masa ha ke tai kathan kajungan jungi nolang jungi kum ka seng habre bat ka jingkwa jong ki babun balang ka jingkwa jong ki babun ki pat nong sung ki bahap apo jong ka jirang blok khamtam e gitu ki area ka ba ka Umsong sub sentar kadon ka ba cover kum ba sportly kisnong hagte ka jaka ba kadon ka population ka jindon briu ka long 1000 druspa andru punyo ngut haba khenni ki kenthe bat senrang te ka jingkwa jong babun balang rangkat bat ki rangba snong ki noyalam snong hagte ka jaka ngikwa ba kandon no ka jing upgrade ka jingkiu jingpen Kyntiew Kyrdan no ya ka Umsong sub sentar sya ka Umsong PHC kata kri jingkwa jungi balingi kwa kata ka long bagane ka Umsong sub sentar kala syakri las lamba habari bat ki dayanu jor bat ki wi ko sub sentar marla sangi ka usnam 6000 khandai spa prapo lai de kumta na lang jungi kum ka sang Youth Council jong kri boy samgi mtak si wan magdu yem na saran chat ban kerpat si ban ngasukwa penpau hagre ka por ko mta kamde su kasen ka bankong baralang jungi kum ka sang rengkat bat ki noyalam snong ka snong Umsong rengkat bat ka western riboy baru ya kene gila move home minister iba ha ka government ka badap bar ka taglong hadu arajar kat pra bar ka diri juan jungi no yang seng ban penken mau biang saisin ya ini minister in charge jungi menta ban Kyntiew Kyrdan no ya ka Umsong sesentar syaga primary health center ka jingkwa ka jungi bar hadin ka jingkan ka baslam naglang jungi kum ka sang rengkat bat i minister in charge nalang jungi ila kular khmat jungi kum gaseng ka ong bai ya gane kam ila penpau banodu arajar karpai la yo igane kam ban upgradation no igane ka Umsong sub center ban nalang jungi ila ong hangi ba in seshim kia igane kam bar kremen banalang jungi in sele ibn kam bagatangi quality ba ka Umsong sub center kan yo no ya ka primary health center kata de jing quality nalang jung ngi kum gaseng rengkat bagi babun balang ki bahap akatika Umsong sub center